Kibor Pulit kanong po police station kilayo ban kem arngot kinong kay Drok kibuan nakauti da Scooty bat thmu ban khayu te Drok shanong ba Shillong ka khubor na ki Pulit lang ba Chakpal Singh Dhanwa SP Riboy ke thu ban kaliang katanat Pulit kilayo kasing tip patikna na kibor sentiat halor kini ki arngot kinong kay Drok kumta kila penlong da kacing panap shrep kilayo ban batno ikite ki arngot kinong kay Drok ki badang wan da Scooty hakawai ke petrol pump ke badan nak Shangbangla kumba ka por sauduna no phaisngi habala penlang ikiting talasi Scooty ke bakisong lalap adu sautlik senduk sabon ki badap do Drok Heroin ubodan ke jingkhia ke mo 1,000 gram kita ki arngot kini Drok latip kerteng ke Peter lamari baru Vikash masih ki basong basa hayudu Shillong kumta ki Pulit kila register mukaddimah kita ki arngot katkum ki kendon ke NDPS Act bakjingtok ket syakmat kadang ya kita ki arngot Ini dah nak website. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya